paralok. Ha kaba nyngkong sngewbha ban ai nguh ïa U Blei, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ban kren ne ban ong kumno kumno ruh um shu don kyntien shuh paidbah. Namar kane ka long shisha kaba sngewpang nud shisha haduh katta katta. Bad lehse ngin nud ruh ban ong ba kane ka dei kawei na ka jingjynjar kaba lehse kaba snoh tam jong une u snem 2024. Bad ngim poi pyrkhat hi ruh ban ïakynduh ïa kum kane. Te da shisha ngi sngewsih, ngi sngewkthang ka mynsiem haba kum kine kiei kiei baroh ki jia ha ka jingim lehse ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ring ngeit kiei kiei baroh ki dei ki jingpynïaid ba stad ki jong U Blei. Ngi sngewbha ban ai nguh pat ïa phi ki paidbah kiba ju don lem ryngkat na ka por sha ka por, naduh ka sngi kaba ngi la leh lynti kane ka kam haduh kane ka kynti ba ka khyllipmat kaba mynta. Te ngeit ynda ma phi iwei pa iwei phi la sakhi ïa kane ka video, phin sa sngewthuh haduh katno kane ka don jingktah. Khublei shibun.